Mynta ngi don hangne hapoh kynshi Mawlangren, Diwah, hapoh Eastern West, kaba dei ka jingïakop khwai dohkha kaban long lashai ka sngi 12 tarik, kaba la pynïaid da i Bah W Marngar, ar Syiemlieh, ryngkat bad ngi ki paralok. Ïa kaba ngi ki nongpynïaid ngi la sngew lyngngoh bad ngi la sngew kyndit thret ha kaba kine ki saw tylli ki pung hangne hapoh kynshi Mawlangren, Diwah, ki long ki pung kiba itynnad bad kiba pung ki dei kiba sngewtynnad bha ban khwai ki rawon, hynrei kylla khongpong pynban. Te mynta ale ngin ïa peit ïa ka jingwan jong ki paralok rawon ban wan buh jaka ha kaba baroh saw tylli ki pung ki dang kylluid bha. Mynta ngin sdang na ka pung kaba nyngkong ale. Kane ka dei ka pung kaba nyngkong, peit nangne na jan dukan sha mo, na jan ka gate, peit nangne na jan ka gate. Phi i. Ym don ba wan buh jaka wei ruh nangne. Peit kane ka gate, phi i kane ka gate. Hangne peit pung ba nyngkong. Peit shaduh shane ter ter. Peit ngan ring lut baroh khoit, ngin ïathuh ïa phi. Tang na khmat, tang na pdeng na pdeng mo. Tang na pdeng na pdeng tu la don ar tylli. To nangtu ym pat don. Te hangtu la don separate separate, to ale ale ngin ïa ïaid kham shatai. Hangne lei hajan kane ka toilet, phi i kane ka toilet hangne. Peit hangne. Te dang duna kiba wan hangne, ka jaka dait dohkha ba mih lak barabor. Ba knieh bha. Hynrei ki la kham, to ki la kham corner hi tang ba ka dang biang ha ka jaka shong. Peit dang duna bha kiba wan. Ym don wei ruh peit. Ngi ïaid kham step mo. Peit. Ne hamar pdeng. Peit pung ba nyngkong. Shane jan surok. Phi. Shane mar pdeng phi ïong. Peit. Duna bha. Ym don hamar pdeng beit kine. Peit phi mar pdeng beit katai. Ki dukan sha. Peit mar pdeng hangne mo. Ka don iwei hangne. Ne i paralok ruh i dang pyrshang pyrkhat ba long ne em ban shong hangne. Peit dang duna bha. Oi. Duna bha peit. Peit dang hamar pdeng dang duna bha. Kine paralok rawon ruh ki la sakhi. To. To. Nangne dang duna bha. Pung ba nyngkong kane. Kane ka dei ka pung ba nyngkong. Ka sha shane aning ïa step mo. Nangne na surok peit. Nangne surok dukan sha phi. Peit ngan peit mynta ngan sdang peit. Peit ym don. Na poh mar pdeng. Kine peit ym don. Don wei ar ntu. Kine ki jaka dang bun. Peit hangne hajan kan sha jan ka gate mo. Peit dang duna bha. Te mynta ngin ïaid noh sa ka pung kaba ar, to ngin ïa peit lang ki paralok rawon. Pung ba ar mo peit. Dohkha ruh la mareh sha lum. Peit. Peit dang duna bha paralok rawon ba wan buh jaka. Peit pung ba ar mo kane. Pung ba ar. Peit. Peit hangne hajan jaka mih kane ka um. Itu um khmat phi he. Barabor hangne full. Hynrei mynta kynjah ngi shu ïathuh ïa phi mo. To peit. Pung ba ar kane. Da wan sa kano kano ngut dang ñiam bha. Duh hangne pung ba ar. Peit shane sha pdeng ruh pung ba ar mo. Kane pung ba ar. Kane ruh pung ba ar hajan jaka set mo. Peit hangne jaka set tu, hangtu jaka set. Peit dang duna bha, peit ym don briew ruh. Peit ter ter shaduh shatai. To mynta ngin ïaid sa ka pung kaba lai, peit kane ka gate kaba nyngkong. Ban rung sha pung ba lai bad ha ka pung kaba ar. Te ale ngin ïa peit ïa ki jaka ki long kumno hangne ha pung kaba lai peit. Nangne ngan sdang peit phi. Haduh kane kane ka jingduna jong ki paralok rawon kaba mih katei ka 10 lak ha katei ka 15 tarik. Phi hangne. Hangne don tang ar lai tylli. Tu. Dang duna bha ki paralok rawon peit shaduh sha pdeng peit hangne pdeng. Ka ïa ïap hangne te. To peit hangne. Peit hangne hajan mar pdeng jong ka pung kaba lai. sha khlieh mo. Ha markhap jong ka pung kaba nyngkong bad kaba ar bad kane ka pung kaba lai, peit katne katne ka jingduna. Kita itai dukan shai shatai phi. To ale ngin ïa peit biang biang. Ne na kjat jong ka pung kaba lai. Ter ter. Peit phi kumne. Ym lah ban mutdur shuh ngi ki nongpynïaid. Peit. To ngin ïaid kham stet shane sha kjat peit. Duna bha. Peit shane sha kjat mo peit. Sha kjat sha pdeng. Shatai dang corner. Te dang duna palat kiba wan buh jaka. Pung kaba lai katne katne. La duna palat ka pung kaba lai mynta sngi mo. Ni haduh hane phi. Ni, ni, ni. Te mynta ngin ïaid noh sa ha ka pung kaba saw, peit nangne napoh gate jong ka ban leit sha ka pung kaba saw. Ngin sdang nangne napoh gate mo peit. Ngin ïaid kham shatai, to ngin ïaid kham kloi mo. Peit na pdeng peit nangne na gate. Phi ong kane ka gate nar ba heh. Katne katne jingduna. To peit hangne mo. Na pung ba saw lei te. Pung ba saw lei shu leh beit chait. Kumba leh u ïor bad ka thah. Ïong. Peit arngut hapdeng. Peit phi shu leh beit chait chait kine ki sik. Leh saw leh saw tu ba. Ïa thaw Amerika. Wei ar, wei ar. 4, 5 meter, wei ar, wei ar, peit. La thait. Te kane ka long ka jingpynshai na bynta jong ngi ki nongpynïaid ïa kaba ïadei bad ka jingïakop khwai dohkha kaba dei hangne hapoh kynshi Diwah Mawlangren Lawkariang. Te na ka liang jong ngi ngi pynshai sha phi ki para wan ba ki jaka ki dang kylluid ha baroh saw tylli ki pung. Bad ngi la dep ban phah check ïa ki volunteer namar ngi pyllait ïa ki tiket ha ka por 1 baje. Hynrei mynta ka por ka la dap ha 3 baje. Te na ka liang jong ngi ki nongpynïaid ngi la phah ha ki volunteer ban check ha baroh saw dong jong ka pung ha baroh saw tylli. Bad ki jaka ki dang bun kiba lait wat sha pdeng ruh. Te na ka liang jong phi lada phi kwah ban wan ha kane ka jaka, phi wan mynta ne lashai ruh ka jaka ki dang ïoh kiba kham biang bad kiba kham bit. Na ka liang jong phi lada phi wan shibit miet ne lashai mynstep ruh phi kwah ban wan te wan beit, ka jaka ka dang kylluid. Tang kine ki jingpynshai. Te sngewbha lada phi don jingmut sngewbha ban wan, ki jaka ki dang kylluid. Khublei shibun.